Ipulit minta kasngi kila kembiang saya wei dukhat jang kakasi student union hakabaya day bar kajingja ha ichamati halwar kajingsha penyap arngut ki barjela. Yau new samla bala kem ki pulit latip ba uday ba pej ya ka South Khasi Hills District bat yo minta la ra no shasadar police station bat katkum kajingsa ki la yo iru ya ki dukhat jang ka KSU ki balalaj banjungo Henry kim shimla yo la namar ba ya ka kerdop lakhang. Hagani gasngi la yo iru ye ki pulit ki bala pen khlanya ka bor pahara hagani ka than kat hadu ba pen mi ya kani ka kubor am shimpala yo jingte bana e ki pulit kila kem yo u.